ka jingbam sim khia ka sarkar ban pen phai ka surok na mauthung marwe shamalong sun ka bajrong kumba akwe kilometer kala boy pa pa ka jing e ka bakra kumta menta ka sngi thodien ka khaknai treng nai tong ka sinjuk ki sodar ki spotli ki shnang hakathan ki lakha di ka jinglang pa pa ha put umpa upper primary school hakate ki jinglang pala penya du ba carlos bon nong pri president ka sinjuk ki layo ki jingpen shai no babu ignatus khars Teu sao, sketri ka sinjuk ha ka ba ula ai ka report mana kalian kino ngilam ka sinjuk kila deplet ya kandu sembot menteri rang pa ka jela. Sembot menteri rang pa ula kular ban le ai bat hadu menta ka sarkar kala pendap ya ka detail project report ka bala mang kumba arpoi clothing ka tam na ka benta ban penbha bat siang rong ya kite gi surang. Bana kalian ki sinjuk kila dawaru bahaswa ka MDC election ka sarkar kala deven pentri no woodwood na ka benta ka jingpha jong ki pai pa ka thang. Kacing ka jungi halor kani ka surok macam cing adu kata tai so shitom adu kata kabayade bat kani ka surok khamtam ni ki kenthe ki bedai ki nong pun nong kha ki nong kiet nong ba ya ka jing pang jing shitom ki so shitom adu kata namar kapi siru ka dan saram rai ki tingdan kam cing ru ki dan saram rai ki bangi hablet takadaw ngim don kali ban late takadaw ngi habjat dak kejat teng hapapang basitom le nginum la syu ban late sadu sya ramrai namar kacing sneu pala jong surok kacing pom don jong surok ni hap ba dau breu namar ngim don dab kali ndot la te surok ngim ban sing ngi haban thaulat ngi habba hab kiet da uki breu hi karno kenta nang ne hadu ramrai daya jak kejat daya kedaka kejat hadu lai kentang ikan thai dan jat abang ile yo le hat hab kiet hi da ubre teng isu stom hadu kata market ka bayade bakene surok nga bang ile yong ka meeting ka bamenta lada shwa ka election MDC lada ka sarkar kam sim kia lada kanum de ai te kamat ni hab an sim da ki pat ki jing hat aku no bang di tamne Nagwa ban ai introduction nane ka jinglam prang la lai po to li kisnam ngilamat ya ki jing jar ki jing sosat ju selang hapapang habastom hamtam ki lokmi upli ngilakan ang kidai ki bakit ya ka kya ka son ya ka ying ka sam ki bakit ya ka kya ka son jong Kibun kiti hadu don teng kalapoi wat kajing kremsniu ikinong yalam tungi ngambakla kata bagi don kibala kremsniu ya kilok pro meu po senrang mo melong senrang tamba memnang ban keren ya tau MLA tau MDC ngalayos ngor skor di badan kum kita kadai ke jisa bigi kentai ya pan keren ngau klik kayeng mateng sulong klik tang hayeng are ke jingtia coba ker saudong ngimtur sekmat kadai ka sunjam kaban nang kemat kum ke senrang ngimtur lang sekmat kum bakalong suai nukra kum gitma Habadon ki kapten mengalam ki sipai ru ki dai berhenti kanang bagin job ya pertama nang ta su ngakwa bat ai su nang ni semua langsung ni adon jingking Henry nang ni saram rai mendon jingking kaskim topet kaskim topan ayu gum kene gon ai Hado kamdai ke jing nyau sina kamat yangi kisi po sino. Hado kamdai ke jing iben yangi balada ka sarkar kadang iben ngimban se bangin haban yat de kiwai pat jelat kelenti. Haswa ban poi sa report bahwa bay ka report on ai daw secretary. Ka ai ka bangin lalek na ka bata ka kam ka ai ka bangin lalek bat ka ka bagi la pendap aku apa dong kumne ladadan kanu ka badon kam nang ne kemat ngini mi rti bangi dei baniat da karali ru ngini mi rti
Lari ini ban lek dah kono kam ngene mirte. Tama kam dei ban palat ya ka ka bangi kinong yalam ngin ka ipi. Kibangi susi kalong babara sikata sarkar kong bakani ka sarkar ka padon menta. Kong baka jingkis tim ngin penroy swai piginong kendang. Man bawan ke election ki jingkular ki kampalak bon yo boleh popular ka benar. Nego baklan. Ngina IP ka surak, ngina IP ka light, ngina IP ka ngina IP imat wade ka sengiru kimut ban ai tamo kimla. Te lala kim ai ngi bro ki sibo sunang ngin hap ngimban se ban lektur daun upat ba sendan hak office jong ka PWD kabare harostad. Ngim menteri ban lektur wat hadu kajaga udon WMLA jungi. Ngim menteri ban lektur wala dingini ban lek curu jaga sa jong Deputy Chief Minister Pak Preston Tensong. Ni biang kumno ba? Kau bersang ban asbab ni ngi sikut bersilong meeting ni. Nga berikut suap tentang mentang ini ka report na sekretari pun ai ka report ya ka mengila pendap bari ka mengila le bang sa sim se karai pat bang ini keren iwe hidin iwe haswa ngin sim ya karai ka bakut ka jingkerpa lani kata ka jingpen kenmau ya minister badi pek ya ka PWD jungi jongkani ka state ke jungi Watpung juru ubadai Deputy Chief Minister jong kejala Meghalaya jungi iba Preston Tensong. Parhabang ilalek ay kani haka khat khandai tarik punai jun ada jara pusau. Nilia kendu i hapo kamera jungi. Bat nakaliang jungi iladon kata ka jingkular panle na kabenta kani ka surok ka jungi. Hangning ila ay daga pareng ang ba ngathrai kamlele supin sai figunta ba kani kalong kata ka jingpen mau jung nila po pun ki application haga ba ade ba kani ka surok na bu baban chief minister ko no kendeng ila ay haga por baban deputy chief jungi hangne hapo rambrai ru nila de ay baru deputy chief minister jungi haga to ba por baban rambrai ru ba ya kani ka surok nin tendarno ninma tendarno nin khot tendarno Gre ka ba sulsi kalong ba hadu menta ka padla banle ngre yang scam bang men scam bangila yo ya kane ka DPR ka ba nagaliang jong superintendent engineer jong ka PWD jong ka nongstang jungi ngasungo yo I bai la pendep ya kane ka kam mat kalalong kumba arpuei klur katkum kani ma arpuei klur Nreu pu kundai lap, nyau pu hajar, nreu spa prapu. Kani kadai ka DPR kaba nilayon of office ya kani ka surok kaba namau langsu shadu mau thumarwei kaba long kumba khatwei kilometer tang. Te halor jong kani ngin kwa banang ni kani ka DPR kan dangja lene kan dangban DPR dia kani ngila dep ai hau Deputy Chief Minister juni rengkat ka jinga sunralang jong MLA jong kani ka dong ka thang juni te kani ka long ba ngila le kani ka khat khandai tare mo ya ban legu ya kani ka jing kan mau lane ka jing kerpa juni na kabita Deputy Chief burong jungi bat nila yo ya kini ki sipau tuli kisnong bangilia sanyang ni ta ka ju ka jingmur ka jing perkhat ka jing sokhia ya ki paiba no song jo ka dong kathan kum bangilio mat kum balong chairman ta ba lai phau snam kan thi kane ka surok jungi lapang tren ndai ka basusi ka lomba hadu menta ngimpala ban pendon kami kane surok ndai ngangi scam ba kumba Chief Minister o Deputy Chief Minister jungi ibadah ipek ya ka kam surok hapo jong kene ka jela bagi jungi ngangi skemba nang ni unsa chimkhia ya kene ka
surok ke jumi. Mat kene kade kata ka report ka bamangi ngilale pania kendo ini. Tengin sapek suaka election MDC nilayo jubab ini. Palada ngin jubab suaka election MDC te saksi sin pat mimban se ban khot yang yapi khambur palat pania ka bangi wan menta pania railang hata kasni dakan no company di pania. Pia menjur kami kata? Menjur.